Tangila poi siya ni kalanong kabanyaw. Tangin pet siya da kani kadakot kabaning ko. Kikintin kibadag ni. Baru try ula ong hau Moses. Hakmi. Nga lapen long blay me hau paro. Baru aron unmen jong mi un salong unong yathu lupa jong mi. Lada kam sim don kani kajing pihak lenong. Kajing pihak dakot. Kajing bu itu kidak barben kum kitu binang ya keren mentan ka bapenkut ka binong ka banrio ni so ba long la na kim don kini kamut ka khana ka tuit bete henry namar bla don bade kini kijing pia lenong kijing pia khot kum ni gisko kum ba kani ka khot ka banikong kalong thamai yang ya ba ya keren thamai ka henry kani kaya snot ne bet ketuk bapenkut ya ka khot ya ka lenong ka ba henry ba Moses ong ba ngad kirmiak sinto janga kilong ki bakhalem wat share Henry uplay pada habu juba pi Moses wong ngala pelong play ye me ha upharu kabo me men kren na ka banta jonga khwa jum pharu ti kitu ki kentin ngala pelong play ye me kaba mi hi nau Jehovah la ni yawe kala dai am ka jing ot share kemut ka jing pen kerpang ha jing pen kerpang ya Moses na ka banta jok ni ka jing temu Deha ka bay day u aron pa de nemar aron un hapan kren ki kitin ki jong utrai bo ublay ya ki ba ublay ula de pen sngau ha Moses te Moses un sa pen sngau aron bot aron un kren te nemar ba kini lai ki don em ha ka ju ka ha uju ulai ublay Moses bad aron te ka kitin ka ba ublay pen sngau ha Moses uhapan ai ho aron tilada ublay pen kerpang ya Moses ban long no kumma te ka jing pha pat ka jong u Moses yu aron ban keren ka jing keren ka jong aron ka bu yu sngo pat na Moses karul ka jong aron ka long no kumu nong itu lupa Kashayam long kini ki hiar kum to te na jrong chapo ndai dada ublay keren Hai, la nginchim ni mo, dada ublay keren ha Moses, ne. Ti Moses ha ban keren ha Kibriyo. Ti kini Kibriyo pediang ya ktin ke ublay na Moses ya. Ne. Ti mut kaba Moses wanra ya ka ktin ke ublay sya Kibriyo ula long ne prophet. Ah, Ti lada menta Moses pada ula yang ha ka kerdan kum ublay kemacum paru. Kaktiin ke ublay wa ke Moses upensngau ya aron ti menta pada ka kadan ko jing kiliang kerdat ublay hiar menta Moses ti Moses pada aron pada umlong shu unong keren dawe pada dari keren hi ko unong itu lupa ti yakani long kor kombu katin hang ni kai to hadu hang tu shwai fidan ni ban ong nga shu ong tang ni away haka du khot banin kong jo kala nong mo yo ka paw ne te yo Moses bu ri kin tin nga pelong play yami yo aron balo bu ri kin tin nong ya thu lupa yami kini ki benta ki ba peni pher ya ka rule jong kini ki arngot ha ka jing ya dei bat kani ka mission ka du direct contact ka ba yo khubo no play di Moses u indirect contact yo khubo no play de u aron bawan ng Moses unong pediang ini khubo du paro long kumbolong hang ni kumbolong ani ka jing ong ka jong utra yung Moses kalong kumta ti kaba ngihap ban husiar hang ni kalong ba yo nginyo ya Moses bulong play ta ka kay lake mo ha ka ba ning kong ha bang puli ni benta kawan ngi kita ka kan ka mot yu banong pelong blai ka kham lengo ba nei de pelapan sha him ta ka kham sting but kham sup ban pedian namar ba ubriu play hi ubriu uji thau ba ublay thau dalele unong la ba jo ja ka jing long play ya kata kani ka dewi tang ka jing pen karpang kadi ka jang ka jing pen karpang nila ban ong ru ka jing pen kentang yu Moses oh to sakawai pat mo ban yarap na kabenta jong ki bapet ya kani program
Namar hang ni kami kini kekentien u nong ye thu lupa. Teh kijing mut kijing perkhat kijungi haba keren sepang jong nong thu lupa ka mut keren bet ya katai ke bansawan ya. Henry kekentien nong itu lupa kekeren ru ya kamenta kekeren ru ya katai ka bansawan. Dari keren ya ka pamenta ka mut kum kijing maham ya kijing long jingban kiba kibriu ki im ya kiba ublei wa ya kaba ban keren iki. Bat ki keren ru ya katai ka bansawan. Kita kidi nong itu lupa mo. Kemut kerul kejong ki kedan ar benta ki keren ya ka benta ban penbet ya kajing sakama jong kajing im tani ban maham iki ban ki keren ru ya katai ke ba ublei un sale hakaban sawan ti dakabawan ra kunta kamut bai ban ong bit ba habang ipuli ya ka ya kinang itu lupa ke jing keren ke ki ngim de ban kwi inti be ki keren tang ya kaban sawan klam dak pet ya kadika ba mentangai to ginya jam sto kad khot ke ba arbong Kedekot ke baar, kedon hiti kentien tu ben keren baro ya kabang hukum ya me bat u aron u henmen jong me un keren hau baro ba un pha no ya ki khun Israel na kari jong kini ki kentien ki pen kan mau gi ki ba nilai puli kedekot ke ban riu hai kal no ke ban riu hi ba u blei ti u kwa ban pha ke khubor su baro ban pelai no ki khun Israel ban hang ni kumbala kedo atau kedekot ke maningkong hi kajing keren na ublay ha Moses mad aron pa de shahu pharu kasha yam kata kajing keren ni de u aron men jong me un keren ha pharu tamba ka phang jong kajing keren ban ong yu pharu un pha no ki khun Israel nakari jong u kam do don e yam ya keren ni fidan e ne ban ong ban marap Tangkawai ke sudan ban su along ba su kan tha ding ngai kawai ke bangi i hang ni kapan kan mau te ba Moses di upara waran di himen hakapor ba pen bu yung Moses ka krea pen per waran di khna Moses di khulung ana ha ka mission nga jong bulai pat ka phla ba ushim yung Moses ban perlong yu ahmad unong yalam ushim pat yu waran men on perlong unong yarap Moses kata de ke benta ka ba chuat ba kare ke benta ka ba phla ba ka ba bulai pen kam yu brio ba tersusu badai kanika dekot ke baar nomor kadang gesto hi ka dekot ke banik pomo takum tu kumagilai keren khot manikong ba ublay un pelong yu aron kum ublay hau pharu padu aron kum unong itu lupa tengim ni ban like pade na kai ke bangilai keren haka lenong ka basaw haka lenong ka basaw ka jing keren ka jong ublay bet bad Moses u ong bet ba Moses un long kum ublay yu aron padu aron pade un long kasintur jong Moses katang na dapia puliah ka lenong ka basaw ka dekot ka ba ka nriu kani ka long tang ban suban ban pen kan ma boy kata sakawai mo ban ong store sakawai mo ban ong ni mo kani kadi ke jaj ben rio kani kadi ke jaj ben rio ko bang yetip nadu na tay ni genesis mi pulia tel kadi ke bakanyo kor bha ya ushenrang ya urang ba kadai ro ke jaj ben rio la dangam bakla ya ukun ningkong la bu hakata ka kardan ka bakar pang ma kun ningkong ba kha ya ka bang lengo bha ba khat ani bantaro aron along na udi baning kong bushwa yung Moses le panen kam yung Moses khun ba le silam na ubalai namar ba kadan tu men kan theiro te ka takari ka bang phla ba kanta kay nom la dapia keren te spanjo kata nemar ba kadai ka jaj ban trio ka ba kain kor ya ka hiar pateng na ushenrang tika tu ka benta jong ukun senrang la niki wiki wiki ki khun kam dei ka ba shai te ka ba ye pulin du kitab Genesis ublei uji ti nu kam shai te ikan mau na du ka basdang hi na du ka long ying long sem ka jong adam bat ka imru lada dei bla nyu kor yu kun senrang te beli ukan shimlong kerpa
long kimi ki jing kili bakum kita kan ha ka jing dei bat ki khon ki jong Isak u Jacob bat iso de men Jacob an ba dei te long kini ki jing pen kerpang ye ki baning kong ye ki baar ki pher kum na ko ki jet bris ko jet brio ten dei kim dei bat ki batte per king kan ya kata ta di ban shay ki mo kim dei ki batte per king Hmm. ka syong kat kum ka jing don kam ka ba ublei la thmu ya ka jing yem jaki brio ayu kin ne ba ubu iki ha kanika sni perthei to ngin ya jam no stu khot ka balai Kamu gila apa tau nggak? Kamdon kanu kadustur lani ka an beriu ka bolong ne scam bamla wan pen pra khmat ublei. There is no established law ka ublei umla wan break kan buat. oh Kalau mon banjit inu ujit baik kamon ngejong u. nomor ka an ki jong ki brio ka sakut tak ni khando ni perthei tewat kitar kidon ki bane khamslam bat kidon ki bamne to ngin dum dai ya jam changai ya satabo to nya point ka ni ka khot ka balai ka khot ka balai ong ublei hang ni yau moses ngan pen ogan pulis ni kentin mo kad khot ka balai ka don gidi kentin ti ngan pen ya ka do no uparo bat ngan pen bon ni ki dak khla bat ni ki jing phla jonga hakari Egypt ngan pen ya ka do no uparo ki di ki kentin ki wingi la ekren ha kelenong ka balai ai ka no bon ngi la de ekren ha ka lenong ka basau ha kad khot ka ba arphuwei bawla de ong hiu Moses ba un pen ya ka do no ti ti don ayu hang ta kan mo na kan ka khot ka balai nada ublei u ong ba un pen ya ka do no jong pharu u thmu ayu ti u ya thu ka yang ni ka jing thmu ka jong ublei kalong ban pen ya ki dikida khla bat ki jing phla ki ba u udan ha kari Egypt namar udon ka jong ka jing thau mo ublei u pen I thu ha Moses da ka kerteng u Jehovah na ne yawe u Aaron tip ya kata bat nakalenong ke ban riu ngisung thu biang-biang ba habala pen itu nakatu ke kerteng upharu ong uta u Jehovah lani uta u yawe u deu banga ngat ko ngu yu ap timenta hang ni kani kat khot ka balai ka sha yagi bai ka do not ka jong pharu an pen khanang ban ai ji kai ru yik Egypt bakin tip u deu u ni u play u badan kani ka kerteng ke bakar pangai But dia kata an sayu da kini kilong ki jingkren kelumo ki dakla bat ki jingpla ti ki jingpla bat ki dakla ilam ki miracles ka bau dang shu ai ho Moses ka bangi puli ka dai ki jingpla pesen yu ding do ka jing mi nyang tholi ha ka kti da ka babu ya ka kti spok shadem bat ru ya ka wei ba da ka bampat simlale kalong ban pen kelas 6 ya ka da ka batong ka tuka wa ti kitu kita long tang lai tili ki bangila de bi puli bu pleng la pen kre ya ka bulu de patha yo Moses ban pen I hau pharu kata kalong nak ki bangila de bi kren ki dikil nang ki besek man mo te kani hang ni te sulong tangum ta baka jing ong ka jok bli ban pen pharu dan hila ka jongka jing themu ko bangin se I hadian kai te fidan itu khot ka balai Nah, sudah menerapkan si sentence. Hang ni ru inju pen mau biang kai melakran khmat kabor bat kapor kadai ka boblei ubat halati te. Kani ki pen ka do nu ka kabor ba kapor jong blei kita khala jing pelar ka benta ka jong blei ubat halati. Ti namar binginang si puli tu ka lenong ka ban riu te bu pharu tu ni kan ma biang te uda ong hi uta u Jehovah lani uta utrai udeu bangan ko ngu yu la de piteng khu cha kata mo dekat ban riu te kani ka beteng biang kani ka jing itu kana to ngin poi tu ka dekat ka samo